Ka jingïakajia ha khappud ka Meghalaya bad Assam ha ka thaiñ Block 2 ka la pynthut shipor ïa ka leit ka wan ki nongshong shnong jong ki ar jylla lyngba ka jingshah khangdam na ki bor pynïaid jong ki ar tylli ki district, kata jong ka Ri Bhoi District Meghalaya bad West Karbi Anglong District Assam. Katei ka jingïakajia ka la mih hapdeng ki Khasi bad ki jaitbynriew Gorkha Nepali ha Sabuda Block 2, khappud ka Meghalaya bad Assam. Ban pynsangeh noh ïa kane ka jingïakajia ha khappud, kaba ka jingïakren pynthikna ïa u pud u sam ka dang sahteng, ki nongïalam shnong na baroh ar jylla ki la pynlong ïa ka jingïakren mir jingmut ha Sabuda ha ka 20 tarik u Ïaïong 2022, khnang ban pynkut noh ïa ki kam ïakajia jaitbynriew kaba la ktah ïa ka shongsuk shongsaiñ la jan ar taïew ei ei. Ha katei ka jingïakynduh lang, la mynjur lang da kawei ka jingmut ban thaw bad ban suit ban shor noh da ka Peace Committee, khnang ban pynlait noh ïa ka jingshah ktah ki paidbah nongshong shnong bad kaba la ktah haduh u budlum ka ïoh ka kot jong ki ha kine ki ar taïew tam. Ha ka jingsuit jingshor ïa ka Peace Committee, la jied ïa u Bah Joplin Sten, Rangbah Shnong ka Mawlasnai kum u Chairman, bad ïa u Gyan Bahadur Chetri, Rangbah Shnong ka Umru 2 Assam kum u General Secretary, bad la shim ruh ïa ka jingmynjur ba shen yn sabuh sa ki dkhot katei ka committee bad yn jied mar mar san ngut na kawei kawei ka jylla. Hadien ba la dep ka jingïalang ki la leit pat ban pynsngew pynsngap ha khmat ki Deputy Commissioner jong ki ar district, kata jong ka Ri Bhoi District u Arpit Upadhyay bad jong ka West Karbi Anglong District ka Krishna Barua, halor ki rai ba ka jingïapynbeit sngewthuh jingmut hapdeng ar mamla, kaba na ka liang kitei ki ar ngut ki Deputy Commissioner ki la pdiang ïa ka rai ba ka jingïapynbeit ïa sngewthuh jingmut hapdeng ki nongïalam shnong jong baroh ar mamla, bad la rai ruh ban thung advisor ha kane ka committee ïa ki Superintendent of Police jong ki ar district, kata jong ka Ri Bhoi District bad jong ka West Karbi Anglong District, khnang ba ka jingtrei jong kane ka kynhun Peace Committee kan ïaid ryngkat bad ki bor jong ka aiñ. Shuh shuh na ka liang ki bor pynïaid district jong baroh ar district ki la rai ban weng noh ïa ka jingpakhang ka leit ka wan jong ki nongshong shnong ha kane ka thaiñ. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki nongïalam kiba ha khmat jong ki ar tylli ki seng bhalang na Meghalaya, kiba kynthup ïa u Bah Sadon Blah, President ka HNYF, u Bah Bipul Thangkhiew, President ka RBYF, lem bad ki dkhot kiba la ïasynran lang, ha ryngkat ruh ki nongïalam bad ki dkhot ka seng KSA na Assam. So only thing is that whatever is happening in the border, it should not happen again, because these are small incidents. It should not scale up. So we need to have the peace and harmony should be here, and that is our earnest request to everyone to resolve and stay peaceful. Thank you. What are the decision has been taken today? Today there will be a peace committee, and the peace committee from both sides, members will be there. 10 members will be there, five from Meghalaya side and five from Assam side, and they will resolve everything locally. Then anything escalates, then it will go to the police administration. The main objective of this committee is to maintenance of law and order, and if there is any incident reported, then this committee will coordinate with both the administration, from whichever side it happens. And the main objective here is to prevent any issue, any small issue to flare up and becoming into any law and order issues. So that is why this committee at ground level is going to be our main focus to prevent any such situation, to prevent any individual issues, to convert it into a community members. So it will ensure a speedy response from the side of the administration and better coordination from both the sides. To ha kane ka por na ka liang jong ngi kum ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong jong ka Mawlasnai area, hadien ba la don kane ka jingjia ha kine ki sngi ba la dep noh, ka jingjia ha kaba na ka liang jong baroh ar liang mamla ki Nepali bad ki Khasi ki jong ngi, ka don ka jingïatyngkhuh, ka jingbym jingïasngewthuh jingmut halor jong ki. Ka don ka jingjia, ka don ka jingeh kaba na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong jong ngi sha kane ka border area ki ïatyngkhuh jingeh na ka por sha ka por. Khamtam haba ïadei na ka bynta ka don ka restriction na ka liang jong ki police jong ka Assam, ki bym shah ban leit ban wan, ha kaba kin leit ban kamai kajih, ki leit ban leit shim dawai, ban leit kino kino ki kam, kim ïoh ban leit. Te ka daw ka long ba na ka liang jong kine ki rangbah shnong ki jong ngi, ngi la sngew ba ngin don noh ka jingïakren sngewthuh jingmut. Bad hadien kane ka jingïakren sngewthuh jingmut na ka liang jong ngi ki rangbah shnong, ngi la pyrshang ban convince ïa kawei ka meeting da kaba ngin ïa don kawei ka joint committee, ki Nepali bad ma ngi ki Khasi. Na ka liang jong ngi ki riew rangbah jong ka shnong jong kine ki border area bad kumjuh ruh na ka liang jong ki sarkari gaonbura jong ka Assam, ngi mynta ka sngi hangne hapoh jong ka shnong Sawbuda ngi la poi sha ka jingïakren ïasuk haba ïadei na ka bynta kine ki jingjia. Bad ha kajuh ka por ruh na ka liang jong ngi ngi la shim ïa kane ka sienjam ha kaba ïadei na ka bynta ban pynsngew pynsngap ïa baroh artylli ki DC, ki in charge jong ka Mawlasnai bad hapoh Sawbuda na Meghalaya bad na Assam hi ruh, haba ïadei na ka bynta kine ki jingeh kiba ki paidbah nongshong shnong ki jong ngi, ki paradoh ki parasnam jong ngi ki ïatyngkhuh. Te na ka liang jong ngi hi ruh ngi la kyrpad ïa baroh artylli ki DC mo ba kin wanrah ïa ka jingsuk bad ha kajuh ka por ruh kan long ba na ka liang jong ngi kum ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong ngi sngew pang mynsiem ha kaba ki paradoh parasnam jong ngi ki shah lehbeiñ, haba ki paradoh ki parasnam ki jong ngi ki don ha ka jingeh. Te namar kata ka daw ngi la shim ïa kane ka sienjam na ka bynta ban wanrah ïa ka jingsuk ha kane ka dong bad ka thaiñ. Bad ngi kyrmen ba kiei kiei baroh khoit kiba ngi la ïakren, bad ngi kyrmen ba kiei kiei baroh khoit kiba na ka liang jong ngi ki rangbah shnong kiba ngi la ïoh ban pynsngew mynne mynsngi ha ki DC baroh arliang mamla kan long kaba ïaid beit. Bad ha kajuh ka por ruh na ka liang jong ngi kum ki rangbah shnong ngi kyntu ngi kynpham ïa ki khun samla, ngi kyntu ngi kynpham ïa ki seng bhalang kiba pher ba pher ruh ba ngin ïatreilang ryngkat ryngkat bad ngi ki nongsynshar shnong, khnang ba kane ka jingïasngewpher jaitbynriew kan ym wanrah bad kan ym poi sha ka jingïatyngkhuh jingeh hapdeng jong ki nongshong shnong ki jong ngi. Namar kane ka jingïapher sngewthuh jaitbynriew kan jia, kan ktah bad ha kajuh ka por ruh kan don ka jingeh ïa kine ki paradoh ki parasnam jong ngi sha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Te kumta na ka liang jong ngi da ka jingkyrpad rit ha khmat jong ki paidbah baroh khoit ngin ïatreilang ban wanrah ïa ka jingsuk, ba ngin ïatreilang ban wanrah ïa ka jingbha ha jong baroh artylli kine ki liang, katba na ka liang jong ka government jong ka Assam bad ka Meghalaya kim pat lah ban pynbeit ïa une u pud u sam. Ngi na ka liang jong ngi ki paidbah kiba shong ha kane ka dong ka thaiñ ngin ïatrei ryngkat ryngkat lang bad kane ka peace committee kaba ngi la dep ban form ne, khnang ba ngin lah na ka bynta ban wanrah ïa ka jingsuk jingsaiñ jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. सर्वप्रथम तो आज शांति के लिए बात हुआ है। हम लोग SGB, सरकारी गाँवबुढ़ा लोग जो है, सब सारा उपस्थित है। उस पार के हमारे मेघालय साइड में वैसे भी हमारे जो रंगबा सनम जितने भी हैं, आए हैं, तो उन लोग से, हम लोग से अच्छा बात हुआ। ऐसे तो हम लोग अच्छे ही हैं, सब शांति चाहते हैं, डेवलपमेंट चाहते हैं, एजुकेशन अपग्रेडेशन चाहते हैं। तो इसलिए यही बात हुआ, अच्छा हुआ, फ्रूटफुल है। अब आने वाले समय में अभी पीस कमेटी के बात हुआ है, पीस कमेटी के ad hoc committee का मुझे सेक्रेटरी के रूप में अभी कार्यभार दिया है। तो हमें आने वाले समय में वो जबलिन जो स्टेन है मौलसनाई के हेडमैन, उनको चेयरमैन के रूप में हम लोग वो किए हैं। हम सब मिलके अच्छा काम करेंगे, अच्छा डेवलपमेंट के लिए सब जाति का कोई आना जाना, जात पात नहीं देखना है, धर्म कुछ नहीं देखना है। संविधान, हमारे इंडियन संविधान में जो सेकुलरिज्म का क्राइटेरिया है, सबको फॉलो करके सबको एक साथ लेके development, piece and harmony होना चाहिए, वही है। Thank you. Okay, आज हम लोग का री भोई और वेस्ट कार्बी आंगलोंग का बॉर्डर एरिया में दोनों साइड का एडमिनिस्ट्रेशन और यहाँ का NGOs, यहाँ का village headman, local गाँवबुढ़ा, सरकारी गाँवबुढ़ा सब मिलके, हम लोग सोशल वर्कर भी मिलके एक बैठक हुआ है। जो छोटा सा एक घटना लेके इतना दिन तक री भोई से वेस्ट कार्बी आंगलोंग आने में हम लोग का पब्लिक का दिक्कत था और ठीक इसी तरह वेस्ट कार्बी आंगलोंग से भी उधर जाने का दिक्कत था, वो आज, मतलब, बैठक के बाद वो खुला हो गया है, बात करके मिलाया गया है। तो आने वाला दिन में हम आशा कर रहे हैं कि दोनों साइड का आदमी अपने काम के लिए री भोई का भी वेस्ट कार्बी आंगलोंग आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, और यहाँ का भी, वेस्ट कार्बी आंगलोंग का भी री भोई जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें हम तीनों कम्युनिटी यहाँ में हैं, जो खासी, गोरखा और कार्बी, तीनों कम्युनिटी में आज का सभा से जो भाईचारा, ब्रदरहुड है, वो कायम रहना चाहिए। यहाँ का आदमी भी शिलोंग तक जाने से कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, और वहाँ का आदमी भी जो बिजनेस के लिए हम लोग का वेस्ट कार्बी आंगलोंग के यहाँ का विभिन्न जगह में आता है, उसके लिए कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए, नहीं करना चाहिए, किसी को दिकदार नहीं देना चाहिए। अच्छा तरह से बिजनेस भी करना चाहिए, और बिजनेस के लिए जो यहाँ से भी शिलोंग जाता है, उन लोगों को भी अच्छा तरह से बिजनेस करके आना चाहिए। आज दोनों तरफ का DC, SP यहाँ में है, police administration का, law and order का आदमी भी है, सबका साथ डिस्कशन हुआ है। यहाँ का आदमी वहाँ जाने से भी वहाँ का पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन देखेगा और उधर का आदमी, री-भोई का आदमी वेस्ट कार्बी आंगलोंग आने से भी यहाँ का पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन देखेगा। यही बात हुआ है और आज का दिन बहुत अच्छा एक कंक्लूजन में आके समाप्त हुआ है। Thank you. धन्यवाद। तो जैसे कि हम लोग देख रहे हैं कि both side headman जो अभी मीटिंग बैठ रहे हैं, उसमें क्या राय लिया है? नहीं, both side headman का जो मीटिंग है, अभी मीटिंग आधा हो गया है। जस्ट हम ये सभा, यहाँ जो एडमिनिस्ट्रेशन का सभा था, उसमें हम लोग को बुलाया गया। ये सभा के बाद जो पीस कमेटी बनाया गया है, five person from Ri Bhoi side और five person from West Karbi Anglong side, जो पीस कमेटी बनाया गया है, वो बैठक फिर बैठेगा। उसका बाद हम लोग रिजोल्यूशन लेंगे, कोई पॉइंट्स के ऊपर एग्रीमेंट होगा। आने वाले दिन में कैसे इस एरिया में यहाँ का आदमी जैसे पीसफुली रह सके और यहाँ का आदमी शिलोंग भी पीसफुली जाके अपना काम करके आ सके और वहाँ का आदमी भी वेस्ट कार्बी आंगलोंग में आके अपना बिजनेस करे, अपना काम कर सके, इसके लिए हम इस बैठक के बाद हम फिर बैठक बैठने वाला है।